Ka Jantia National Council mentaka sengi hapok ka jenggalam jong General Secretary uba Wanshua Suting kilalik banjurip ya ki artli ki jingtai ki badai ki project jong ka sarkar ha East Jantil District kawai ka badan ha mendi hati bat kawai pat ha umtira ki blashu e no yengja klem da pentre kam yaki mentala bonsnem hadin baladep bantai kasang kala pharu da ki video bala ring bat ki dorsha ka sarkar ban pen I ya ka jenglong jengman jong ki ki jingtai blashu e no yengja ki artli ki jingtai balalik banjurip da ka JNC kidai ka residential school ka badon hapo jang kasnong mendi hati ka baladep ban penlat ya ka mangdangka house name araja khatsan bat balalaru ban pendep ya ka jingtai hapo arpusau nai kumjo ru ka teachers training center ka badon ha umtira ka baladep ban penlat ya ka pisa house name araja khan riu bat ya ka jingtai lala ban pendep ha ka jing jurip jong ka seng lalap ba ki jing khang yet bat ki jing khang he ki la pai lut la iru kumbala don ka jing sha rong bat sha tu ya ki tiar kitar la I kumbawat ya ki nar ke bakar ya ki jing khang yet ru la sha kendang lut hapo jong ka kamera ru lalap baladap setang ki bitor jot bat ki jabok jaban ki ba isait met ban pek like buat ban flip Ini naliang jongka JNC Jantian National Council ngira late jurip ya artli ki project ki bangi la banong badang sating ba ka government kaladep sanction apo is Jantian district kata kawai ka deka residential school but kawai ka deka teachers training center hakani ka jinglek jurip jongi kum ka Jantian National Council ngila syamba yakini ki artli ki project ya kawai ka residential school ya ka building jongka ladep shna but la yoru ya ka work order house name final work order house name arja ka san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo arpeus sau benai but ya kini ya ka building ladep shna but ka building ru kadai ka building ka balashna bha da ki kontraktor andai ke ka basngsi banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pipe kila pra don ki kamera ki bala pipe bala pra ki jingkang yit la banong ba kinong sim kebu adin ba yo le sei ka jing yo I jong ki ba ka sarkar ka klemle klemla ban pentre kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ka residential school yo le sei kila sim kebu don ki ba pentra ya ki jingkang yit bat kila sim ya ki krill bat kini ka long ka aka ka jing du nong ya ka district haba ya ka building jong ka residential school ladep banchna hawa usnem arajar khanyo ya le se kumba andusnem menta kani ka school kala syusa sa kumtu klem pentre kam ya pat kani ka long kum ka aka ka jing du nong ya ka district ka jongi ka East Jantil District hakabaya kani ka building jong ka residential school ladep shna haka sinong bendi hati apo East Jantil District bat hadu menta ka kani ka school ka kelempat trekam bat kani ka long ka aka ka bakum ka ba pensep lene penserwakai ya ka pisa da ki kelur tengka haka bansna ya kini building bat ladep lu bansna pada hadu menta empat la ban pentrekam ya ka long ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jingkrang hamtam na ki longjing ki baduk
kiba haba ki don ya ki khun kiba don sap ban pule haka jing pule jong ki hendrei financially kilong kiba weak lada ka sarkar kala ban pendep lene ban pentri kam ya kani ka residential school kan long ka ka jing mentoy ya ki khun jong ka thain Isentia Hill District hantam kiba wan na ka thain nong ka dong om tang ba ki kena school kin yo ka jing mentoy hendrei hapo Isentia Hills menta ngiyo i badon chibun ki khun samla kibala adep pule kibala nang bala start kibala qualified kibala adep ya ki kerdan beper kibala yobat ya ki master degree bat kiwe kilong unemployed menta ki syong haying ki kim don kam don jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe abangi phai pat saka wai pat ka project kata ka badang sating ka taru ya ka building ladep nadu arjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya ka niru layo i ba ka building ladep ndai menta dei tang namar ba ka sarkar kampat pentri kam ya kini ki artli ki project ki building menta ngila yo i ba la penpai la penprai ki khamtam ki jing thangit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim kabu kila tu ngila wanong kalong kumta bakani kalong ka ka ba penset ya kata ka pisah ka ba ka sarkar kala penlut na ka benta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sampai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kabu kin tulut ya kat ka ba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban pentri kamno ya kini ki artli ki project ki berang sating haduk menta hakaba ya ki building ladep bansna hendrei ompat la ban pentri kam ompat la ban bu ya ki briu ki badei ban pait ban sumar ki sentar te kumta ngi penbor ya ka sarkar baka dei ban peit ya ki khat jongka sepo Isentia Hill District ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jing mentoy kan wanra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ka chimet ka jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kaliang ka jong ka JNC Isentia National Council i kentu bat penbor ya ka sarkar baka dei ban peit no khmat syakini ki artli ki project badon hapo Isentia Hill District bat ban pentri kam no kloi ki but kenang bakan omlong ka jing pensep leni ka jing penserwakai ya ka pisa ka badei taki kelur tengkah